Tak jingarap jong ki samla ka sinong paham maulain arpo mer ki pulit jong ka bernihan manta ka singi ha kapor henriu sau pesan menstem kilio ban bat kemi ya ka wei ka kali swift ka bakit ganja ka blami na ka nong ba shillong bat mu ban lek sha ka nong ba guwahati katkum ka jingtin ya ka te ka kali ka badon ya u registration number ML not san J san henyo iwe sao balanya da upenda biang marwen arfinyo snem karta ubana sinong umkte riboy district layo bankem daki pulit lengba ka jingarap jongki samla ka sinong paham maulen arpomer bat ya ka te ka kali layo bankem naka toll plaza ka bade ka kherdop krong khajna jong ka NHAI ka badon ha ka sinong arpomer bat ha ka jing talasi lalap yaki song plastic balasong ya ukanja na ka te ka kali Nagalian ki pulit ka Bernihat Police Outpost Hakajinga don lang uba G Marshalong DSP Traffic kila pendep ya ka kamram katkum ka NDPS Act bad ya unongnya lembat ya ka te ka kali larakno sha Bernihat Police Outpost banle ya ka badon kam bad ka jing tokit halo ka te ka jingjia kadang ya chakmat kum ban chu pen kenmau kani ka jing yo kem ki pulit ya ka jingdi pen buai kam di shu ka sin ka baneng kong Henry Dangshen ki pulit ki layo ru ban kudup ya ki drugs na ka te ka jaka da ka jing rap ki samla jong ka te ka shnong bat kani ka de kam ka bakrau ba ki samla ka shnong paham mauleng ki la trei shitom ban pendu jaj ya kum ki te ki jaj jingdi pen buai na ka liang ki pulis ki la kerpat ru ya ka jinga trei lang bat ki pat ba ban pendu jaj ya kum ki te ki jaj jingdi pen buai kumba ki pulit na ka por shikapor ki jupen long ya ki program aji kai na ka banta ban pendu jaj ya ki te ki jaj jingdi pen buai